khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Bah Thombor Shiwat, u CEM ka JHADC, haba pynshai ïa ka mang tyngka jong ka Council na ka bynta u snem 2025-2026, u la ong ba ïoh lehse kam long kaba sngewtynnat namar ba kam don ka jingkular ei ei ba ka Council kan leh. Nga kum u briew uba don ka jingngeit ba ki kam ki kren kham jam, kumta ban buh shibun ki jingkular jingmang tang ban pynheh ïa ka budget, kam don jingmut ban pynbang ne ban buh ki jingkular shibun jait, la ong u CEM bad bynrap ba lada donkam na ka bynta ki policy treikam, ngin wad ïa ki lad ki lynti kumno ban pynkhlaiñ ïa ka Council. Basket, sngewthuh ïa ngi, neibynta ïa nga samen. Hynrei ïa to, u percent ïa kane ka budget lyngba kane ka budget speech ka ïa nga. Ïa lehse man ko ka speech kaba ym sngewsuk ne kaba ym sngewtynnat. Neibhah nga man uta u briew uba em kata ka jingngeit kaba i kam kham jam ki ban ïa kti. Kam em kam sngewbha u pynbang lane u buh ki jingkular shibun ha kane ka budget. Lane u buh ïa kita ki mang lane ki provision kiba bun jait ha kane ka budget. Tang dei da u pynheh ïa ka deficit ïa kane ka budget. Lada heh ïa ka deficit leh, ïa lehse poi pynda i hi u kylli, lada pynda i hi u beit u pyndoh ïa kane ka budget. Te kan dei da u Sir Chairman Sir, nga sngewbha lada em kam kiwon kiwon ki policy matter, lane kiwon kiwon ki jingemkam, u khreh ka executive committee, na ka liang ïoh i, da u rai, lane da u buh ïa ki concept note. Da u shna ïa ki concept note ïa kawi pa kawi ki department, ïa u pynkhreh kam, lane ïa u khreh ei, lane u buh ïa kita ki luti ki lad, ba kamon u pynmih lane kamon u pynkhlaiñ ïa ka jingemkam ïa u Council na ka por sha ka por. Hosket kaba da ïoh phi ha kane ka budget phi ïoh phi, da em ïa ka jingmang neibynta u pynkhlaiñ ïa ka tourism. Hosket kata ba man ne, kata ba jubab u em shat ne. Hosket haduh kata u em u identify ïa kita ki tourist spot ïa ngi ha kawi pa kawi ka thaw. Hynrei kaba man kata da em ïa ka jingmang. Kaba ïoh phi da paw ha ka provision ïa ka budget. Wat da em ka jingthmu ïa phi u pynkhlaiñ. Lada em ka jingthmu ïa ka executive committee u pynmih fund lyngba kine ki tourist spot. Ju daw pynkhreh kam bad ju daw identify mynstep mynkawi. Te Mister Chairman Sir, hynrei ïa to wa ka market department ha Hosket, shibun ki wa kane ki department da pyrshang ïa u lynti, da pyrshang ïa u pynkhreh kam. Hynrei ki wa sngewsih ha kane ka por, dang bun ki ïaw kiwa em ha kane ka locality ki ïa ngi, lane kiwa em hapoh kine ki thaiñ ïong ka ri Jaiñtia ka ïong ngi. Ka executive committee da approach ka lane da kwah ka pynkhreh kam, ïa la u ong kam ka nuksa, ka ïaw sengla, ka ïaw chor, lane ka ïaw chiap, ka wi u ong kam ka nuksa. Hynrei haba ka executive committee kwah ka pynkhreh kam lane kwah ka buh kam ka bynta ka pynman sylsar ïa waroh ki ïaw, hynrei chem i man pynban do ka jingïapyrshah. Ka jingïapyrshah na kine ki nongïalam ïong kine ki ïaw chor. Ka jingpyrshah wan do na ki nongïalam ïong ka sengla. Ki nongpyrshah wan do na ka jingïalam ïong kine ki ïaw chor. Ka ïaw. Kane shi bynta pynpaw ko ïa kata ka daw. U klam ka da suba. Hynrei u ïoh ïa kata ka jingïaleh, ka jingïapyrshah ïa ka council. Na ka liang ka market department, Da em ïa kane ka pyrkhat ban ai da u EC ba u leh ïa ka enhancement. Dei bynta ki bai kan, ki bai ka tnga, ki bai store, kine kita. Hynrei hapyrdi kine, wan ki jingïaleh, wan ki jingïapyrkhat. Wan ki jingïapyrkhat. Wa ym pdiang ïa ine, ym kwah ïa ine, ym kwah ïa u ïa ine ta. Namar ma ka executive committee kwah ka, haba leh ïa ine, ym leh mynta u myntoi ïa nga. Leh em leh myntoi ïa u em charge. Leh em leh myntoi ïa u em charge. Hynrei kwah ba ka mon u pynmih fund, u raise fund. Nei nei ta ïa u u wan rah ïa ka jingïoh bad ïa ka jingïoh. Te Mister Chairman Sir, ha jingïatoh wa kine, ka mut ka la u member ne wa em ne em ne ka jingthmu ïong ka executive committee wow review ïa kine ki monetary ne. Sket ka mut jubab ki na ka jingkylli. Kane mut ka executive committee i da e kita ka jingïaklam ba ka em ïa ka jingmut ka jingpyrkhat. Wa mare dep kane ka budget i waroh u pynkhai im biang ïa kawi pa kawi ka cement plant. U set up ïa ki monetary gate in each and every cement plant. Nang wa ïa u ïoh i ïa ka jingsked haduh katwan ki raw material consume katu ki plant katu. Te lada man, lada em ïa ka jingsked. Hynrei sket miulen ha ki por jong u da. Executive committee da buh ïa ki group. Da phah da ha kawi pa kawi. Hynrei nam ngi tip da i da. Wa mih ki jingpyrshah. Wan na ki group ïong i. Lada ki jingpyrshah. Wan na ka sorkar. Kawa hang la ki. Wa leh i. Ïa kita ki luti ki la. Wa ka mon u generate fund i, lane ka mon u thoh i ki luti wa ka mon u ïoh revenue ka dei ka council ïong i. Te ka dei ka dei ka por, da ka liang ïong i, i u lai da i shynrang. Kamwa da ong i phin ne, wa kine ki monetary gate waroh, u pynim biang ïa ki. Bad ïa u man ka shi bynta, ïa u lait kata ka leakage, lane ïa u lait kata ka jingthok ka jingsukor na ka investment plan. Ïa ka wan ka wan ka jingpynemkam ïa ki, hei jingtoh wa ki ron tia. Hei jingpor la, Mister Chairman Sir, hei jingtoh wa ki service license. Sket ka ma ka daw honorable member ne. Heh kane ka provision. Dei bynta kine ki service license lane buh ki jingkylli. Man i kwah ni le. Ïoh la sa em ka jingma. Em ka jingma. Kawa ïoh dang ki license u phi mai. Mister Chairman Sir ko. Nga mut i wa ïoh dang pynbun ïa ka service license. Hynrei em i ka mang. Wa kat kine ki license ki da issue ka office. Dei bynta kine ki don driver. Dei em ka jingmut ka state committee. Wow enhance ïa ka renewal fees. Bad enhance ïa ka dor ka bun. Bad em la ka jingkwah na ka department. Wa ka man kata. Ma u khiraw na ba ïa ki dkhar ki wym em license, ki wa kreh ha cement factory, ki wa kreh ha ita. Wa u khiraw ki bad u beh ki. Bad em ki implement, man la beh ki, man la shah dei u beh ki. Daw wan, daw shi license. Te man la wan ki, em ki implement. Wa da pu. Hynrei sngewsih kane ha ini i por hapdeng kane ka August House. Bun ki non-tribal ki wa da lai, ki wa da lai ki rawi ha ki shnong ki thaw. Lane ha Radbah, lane ha Sutilo, lane ha Sutna, lane ha Nongo ki thaw. Hynrei sngewsih wa ïoh ki por. Man da li beh ki, man da li beh ki. Wan ki waheh shnong, wan ki daloi, wan ki NGOs. Hangne, hangne. Kane pynpaw ko ïa kata ka jingsngewsih ïa ka council. Ong ta ong i step, i leh um leh ka council ini, i leh um leh re ka. Hynrei man leh leh i leh. Nadien nadien em do khana. Ïa la kini kha. Wa khana, o ong, i da dep su ïa kani jete, i da dep su jete. Kane pynpaw ko ïa ka jingsngewsih u tip ha kane ka August House. Wa em ki nongtrei kam lane em ki wa bak ïa ki dkhar ha ka East and West Jaintia Hills. Wa u dang ïa wan ki lane wa kam man la shi bynta kam ka jingïa bor ïa ki u nang ïa ju u man te ki nongtrei u bia. Nga nang te Mister Chairman Sir ha ka por na ka liang jong nga em ka jingkyrpad na ka jingïakren. Kamjooh shuh shuh kwah u i ka jingpynshai ha ngi. Dei bynta shi klur ka provision wow thied kali. Na u mut i ka bakla wi na honorable member ma Korea. Na u mut i ba kane ka shi klur ku da buh i ka provision da mut u thied ba. Mem i ka jingmut. Ni ma hoi hap buh i ma ka ka man ka te. Em i ki kari ha ka council. Ki kari ïa na ong ki kari ju wala ha step challenge da. Irtai. Te mi ki kan ka jinglong ka jingman. Boi ha wan wan ko. Daw si. Ni ma daw du le lem ni di na mi di le. Le lem ni hap di. Ka jinglut. Ïong ka jingpynshna ïa ka jinglut. Boi le si daw em di te. Man da em ka jingduna ha ki kari. Te kam ni te. Kam te ki hap boi. Kani ka provision. Ïa le si. Ïa to jia kam ni te. Mister Chairman Sir, hadien to ki jingpynkhlan ïa ki aiñ, lane ki jingtymmet ïa ki bor ïa ki shnong ki thaw, lane ki jingtymmet ïa ki kur ki jait, kam ba da riew pui da ki honorable member u ma Korea da ong. Wa to tymmet ïa ki kur. O skia ka u man kate. Lada reflect i ha kane ka budget speech le. Hynrei ka u man kate. Executive committee da la ti le. Da kren ka jan da tip i la baroh. Da phah i. Sha waroh ki jait kur ki em. Hapoh kane Jaiñtia jong i East and West. Da phah i sha ki. Wow submit i. Ki ïa ki jait kur. Lane ki ïa ki jait kur. Kiwa em ha kane ka jurisdiction jong kane ka council jong i. Sa Chairman Sir, ha ki por na ka liang ïa nga pynpaw ïa ki shnong custom ïa ka state government. To da ïoh ïa ka jingemkam ïa ki jait group jong i ha jingïatoh wa ki ïam. O sket kam ïoh ïa ka ïam siang ko da sah teng, ko da sah tending. Ha kine ki por ko da dei. Dei ka u man kate na ka liang ïong ka sorkar da i ïong ki rat ïarap. Bad kat ka u man kate ka ïam siang. Haduh kat kate da lai sat sat ika. Bad em i jingkyrmen. Wa ne bynta u pyndep. Wa u chna ïa ka ïam siang. Muslim ne da ïoh ka state council ka pyndep ka. Te dei u pyndep te dei. Sha u ïa ka state government. Te i ka lat ki ïa. Te kut te ïa ka tynta ka. Te pynkhreh ka ïa ka poisa. Ong na ka poisa ïa ka state government. Ri ka poisa ïa ka state government. U pyndep na ïa ka te ka ïa u sien. Ïa u ïa ka council ïa u i u pyndep ka. Te mane ïa u pyndep ka sien. Shi bynta ka lat ïarap. U man shi bynta ka lad ko pynmynsaw lane ko ïoh ïarap ïa kane ka council ïa ngi. Te Mister Chairman, ha kane ka por kwah u pynsñiaw. Hosket da em ka jingkdaw lane ka jingïajingmut na uwi na ki honorable member. Lane bynta u update lane u modify ïa kane ka ïung hall lane ka ïung dorbar ïa ngi. Ko ïoh lehse shi bynta i na da ïoh ïa kata ka jingem ka. Da buh ïa ka provision, da ka pat issue, da buh ïa ka provision. Dei bynta u update, dei bynta u pynbiang ïa ka jingshikar, dei bynta u pynshna lane u modify. Kumno kumno. Katkam kata ka por, katkam kata ka jingem ka. Ïa kane em ïa kata ka jingem. Wa dei bynta pynleh ïa kane ka thaw ïung dorbar ïa ngi. Em ïa ka jingkwah wow pynkylla lane u pynmiat pynbha ïa i rukom long rukom man ïong kine ki saw naduh kine ki shuki. Wat pra i la lem kdaw ma dei la patang pra i la te chem ïa ka jingkylla. Dei da buh i ïa ka provision. Mister Chairman Sir, dei bynta ki jingpynemkam bad dei bynta ki jingpynspeed u kreh kam. Ha ki wan ki wan ki bynta ïa ka department, ïa ka department ïa. Hosket, ka executive committee kwah ko pynspeed. Ka executive committee Kwah ka u leh ine, kwah ka u leh ita. Hynrei u sngewsih u ïoh ba u sngewsih tip. Hadien u poi. Hawa interest lane hawa phah ïa ki wan ki wan ki kam lem ta ko speed ïa kata. Lane kam ong ma pynlem ne. Ki nongkreh ïa i ki em sngewthuh. Ki employees ka council em sngewthuh. Ka kti ne wan em kam ne wan kwah u klam. Em sngewthuh ko. Ba ne bynta ka ne dam ne ka kti em sngewthuh ko. Ba ïa ka diang ka. Te i ha ini mynta te mynta ki ruh ong ïoh lehse to mani kata. Ki kti ki kjat ko to lai ko to phet ko to pa. Ïa leh pyrshah ki wa ka niar ba. Te kani ka niar ba man da tem bam da dos ïa. Ïoh ïa. Ïa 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 ïa. Te kani wa tem ta te mynta. Ha kani ka por nga sñiaw wa ïoh. Wa kani ka jinglong ka jingman jong i. Mo man. Tang ba ki jingmut wi de ki nongklam, nongklam member. Wa waroh ki jingmut wa ki da pyrshah. Hapa ki ïa ba ïa ka. I pdiang ïa ka ka mynsiem ko sñiaw ne. I pdiang ïa ka ka mynsiem ko ïa pyrshah. I pdiang ïa ka ka mynsiem ko wa em ïa ka jingïa. Mynta wa mut wa i wan ïa kani ka ïa ka thaw. Wan ïa kani mynta u ïa pynïoh bor. Lane wan ïa mynta u ïoh u klam lane u ïoh u pynïoh ïoh noh. Mynta re nga chim ma i wan ka wan ka jingmut. Ka wan ïa ka wan ïa klam. U la pyrshah ïa ha kani ka thaw. U man ka constructive idea. Ko u chim i u ïa kren i u pynman kani ïa ki wan ki wan ki bynta ki wa em ka. Chuh chuh Mister Chairman Sir, ha jingïatoh wa ki jingpynsmat u kreh kam, khamtam ïa ka taxation department. Kam u man ïa kata em ïa ka wi ka branch ka kire. Na ka liang ka executive committee da em ïa ka jingpyrkhat wa da em ïa ka bad kwah ïa u wai sa ka wi ka branch. Haitai haitai. Nang wa ïa u pynsuk ïa ki nong East Jaintia. Ïa u lait u poi sha ini sha West Jaintia. Te daw buh ïa ki officer u biang ta. Da ïa la sei da em ki jingpyrkhat ïa pyrkhat ïa pos committee. Bad i em u to saiñ ïa ki file u ri chong ïa ha kata ka branch ta. Kam ba a sien ni ni sien. Jingtiah. Te kata ka jingpyrkhat ka wa da em hapoh executive committee wa ka mon u pynsuk lane u pynjan ïa ki paidbah ïa ki u kreh kam bad u pynsmat leh ïa ka. Chuh chuh Mister Chairman Sir, ha jingïatoh u promote lane u tipmit ïa ki riti ki lupsur lyngba ka Art and Cultural Department. Ïa ka ba u ma pynlong ne em ne em ne ka jingthmu ïa ka council. Wow pynskhem lane wow pynleh wow pynsah. Ïa ha kane ka department da buh i da mang ïa ka function. Dei bynta ka mon u pynkhlaiñ, ka mon u pyntu lane ka mon u tipmit chuh chuh ïa ki rwai ki siaw, ïa ki riam ki bat, ïa ki riti ki dustur jong ki. Em i kata ka jingpyrkhat bad ka jingangnud dei bynta u wanrah lane u pynskhem ïa ki wan ki wan ki jingemkam ïa ka riti ka dustur bad ki practice kiba ju leh i katkam kita ki traditional item kiba ju pynemkam kita ki jong ki. Wat u nang pynkhlaiñ chuh chuh, wat u pynleh pynsah chuh chuh. Sa kyrpad chuh chuh ka executive committee da em i ka plan ka wan u step mynta wi u notify ma i ïa ki wan ki wan ki bynta u pynkhlaiñ ïa kine ki building bylaws. Em i ka jingpyrkhat u pynkreh kam ïa ki wan ki wan ki thaw ïa u em shabar ïa u municipal area. Ki wan ki wan ki bru um toh dei u leh ki khlem ka jingtip ka council. Em kam u wan ki ka council u pynkreh kam namar ïa kane ka aiñ da pynkreh kam ïa ka bad pynsmat ïa ka ha kine ki sngi ki por. To daw em i la ka jingkyrmen lyngba kane ka department ka building bylaw. To da pynkreh kam ïa ka man em i jingkyrmen lyngba kane la wanrah ïa ki development lane ka jingïoh ïa ka council ka jong i baroh kawei. Te ha kane ka por Mister Chairman Sir, nga sngewbha na ka liang jong nga, ïa ka i la ka man ko Kata ka budget ka ym man satisfy ïa waroh uwei pa uwei mo. Hynrei nga buh kata ka jingpynkheiñ. Lada ym man ko katta, hynrei da ka jingïakren lang. Khlem da ïakren, khlem da ïa em ïa, kam ba wan ni. I man ïa kita kiba da shah jied ha kane ka District Council ïa i. Neibynta u ïa pait, neibynta u ïa pynlong lang, neibynta u ïa kren kam. Te lada ïoh phi ba nga sket ka u CEM, man la u sra. Te phi kam kiwa kra, em ki hok, u pynïoh. To leh ini, to leh ita, to leh itu. Kata man ko ka bor. Lada em ïa ka kata ka mynsiem, nga em ka jingangnud. Waroh ini jingeh, waroh ini iwa ïoh, iwa dawa ka kam ini u dei. Smat hai u dep, le smat hai ka u sor, ïoh man ko kata ka council, u men ko ha. Te nga dei ïa nga. Kut ïa waroh 26 ngut ïa u da jied u paidbah. U em ïa ka mynsiem, u em ïa ka jingkren lang, u em ïa kita ka jingïabam, u em ïa kita ka jingïa i jingmut lang. Ym to em ïa lade, ym to kdaw ïa dukan iwa, iwa lade, ne iwa to ïa. Ne nga kwah iwa, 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 iwa lade. Sngewbha, sngewbha pynbeit. Ïa u man ko kata ka jingïatei bad ïa u man ko leh kata ka bha ka biang. Dei bynta ka council. Te nga la ngi pom ta sa masa. Ym em dei shibun ki u kwah clarify. Dei kwah kut ong. Kyrpad ïa ki opposition bad sngewbha. Pdiang ïa kane ka budget katkam ba la ban. Pdiang ïa ka katkam ba. Lada em kita ki loophole ki jingkata. Te ïa pait ki. Wanrah ïa ki concept ruh. Ha ki wan wan kita ki ka boto ki trei. Ïoh ki trei. Dei ïa u lai. Katkam ba, katkam ba. Te te ka sa. Kyrpad ïa ki opposition. Ba sngewbha. Ïa ba sngewbha. Ham wan ba, ham ba wan wan ki concept. Ïa u wan ka ni. Katkam ba, katkam ba. Te dei te ki team sa. Sa. Ang sum.